Hakani video an ptiang ek benta ba arjong ka film Fast to Kill My Father pang ko we ka kan hon le na ka ba pan bori khna ban king suloi kitok ba pat de ban pi ka benta man kong snu ba pi swai ka benta man kong khna ba pin snu tho ba kum nu ka ni ka film ka long na ba sedang to ngi ni sedang na ek benta ba ar man la ka sngi ki chpa jong ka angkar ki la pha tre ki ti ha ka we ka sngi ki la wan khod ya upa jong ka long ba un wan ya ra pan chna jing king bat ki Tiha kata kapor, upa jong galong uha banlay. Ki kun bat kalok ka jong o, kila kuslay, yo ipa jong ki wan show. Tiha kata kapor, ulalay na. Kalong kalakot yo ipa jong ka, ba wan pa biang, ti ipa jong ka ilajingay, miyos new show. Tiha kata kamit, Kalung gulio i pa jong ka wan show. Ti onda gala thia kala phos new. Makalio i pa jong ka kichpa jong ka angkar kila peniyap ya upa jong ka. Ti onda gala kedin ki umat jong ka kila jao. Ti na do kata gamit i pa jong ki wan show. Ki kun bat kalok ka jong o ki miya thia show. Kabam gati ro don show. Tiha kata kamit kila lekhe yaw so riu badan hajan ying. Anda kila khe. Chipa jong ka angkar kila yas niu yiki. Kila wan bat kila syok ya uhamen jong ka lung. Uhamen jong ka lung ulapan map. Han reu tal chipai map. Ulatangon ni nakatadong suloy. Ti kami ka jong kala haban sumari Hadin kata kami ka jong ki kala ong ya kita ki kun lai ngut ka jong ka. Ki haban mi che sendam na kata kayeng ki haban lek sa cha jangai na kame ka jong ki kalong yukim u haban lek cha sau ya ka shu cha not ya ka long pat cha is bat kalong ki haban lek wat hadu ba ki lalap ya ki kim ki badon ki briu ki batrai shu kalong la don mano ba kali ya ki kim de ban ya tho ya ka karteng ba si sha jong ki de ban ong maki ki de ki khun swet te kala ai ki ka we ka dur Kalung ha kata kapor kalong kami ka jong ka bakam tre ban le kam kwa ban jangai ni kami ka jong ka kalaong kun phiap hi ban le namar ba don la chu da ka we ti ki kun ka jong ka ki ha ban nge ya ka jing ong jong kami ka jong ki ha ka jing yai lan ti ka jong ki kalalap ya ka we ka dur ble ka badan ha ka we ka la ha kata ka dur ble kila ngo Anda gila dek, gila ya le, ala galanti. Haka jing ya lanti ka jong ki, sipa jong ka angkar, gila lab ya ki, kili ki, sanukin le. Ti ka lung gala ong, maki gidi ki kun suwet, baki dang wat jaka ban yoksa. Ti tau sipa yu lo ong, salit na kata galanti, pinsalap ya ka wika lama basaw. Ang ta pin lap ya ka wigel ka badan ki briu barep pin sayo bansa. Anda ka lunglio ya wi ubriu baca peniap. Ti kala tingi kita kicipai. Anda kala poy hakata kala ka. Kanong pe jong ka angkar kala kali ki sanugin le. Ti ka lunglong maki gidi ki konsuet. Kiwat jaka bansa. Kata ka nong pe kalakali ki, yakarta ka jong ki. Ti ka lung ka le thau, bat ka la pha tre ki. Hakawi pat ka sngi, ka lung ka la cha khot. Kahaban ya kapara ka jong ka, hakata ka jaka. Kata ka cipai jong ka angkar. Kalaya lam yaki, sika we ka kalaw. Ha kata ka kalaw, kiliyo yaki we pat ki khana, ki baking suloy. Ki balong ki nong king suloy jong ka angkar. Ha kata ka jaka, kalong yaki, baro ki di balong, ki cipai jong ka angkar. Ki ban yada yaka ri Kampuji, na ki nong shon jong ka ri wait na
Kibawan penjat ia kari ke jongki. Kilihkai ki kumno ban yesha. Kiwe ki kena kidap de kejing snyo sarang. Kat ba galung kala perkhat jeliu balik kalawan poi hakata kalenti. Kilihkai ki kumno ban bat ya kesuloi bat kumno ban siat yakin nong shon. Nang ta kilai ki kawe kesuloi. Kilihkai ro yaki kumno ban bo ya kespe. Bat kilihkai ro yaki kumno ban te yaki bom da usai nar. Kila pentraining iki hakat hawe ki haban sha ya usla pusnep. Pat kila pentraining iki kumno ban le karte. Ti hakawe kesngi kata kesipai angkar kala sha e kalung ban le chngo ya kampara ka jongka. Kala song ya ija ban aino eka. Ti anda kala poi hakata ka jaka kalung kamlat ya kapara ka jongka. Ti tang hadin katukan epor lawan gawe gabriu kalau ong yaka barok kala lek na baka angkar kadon kami ki kalung kala ap ya kapara ka jongka kala yok thya ti ha ka janme kala kendit baka yok snio ya ka jing pte jong ki bom ha ka ta ka por kala ting bat kala phet kat sa baka phet kala i kaleng ki yin kala sa thang barok gabriu kili phet na kita ke jaka. Dia kapor step kilai kendo bat ka men ke para ke jongka. Kat ba ki dang yai lengti, liyo i ka we ka ying kapala cha penjot penpra. Bat ki liyo i ya usiar kila kemi o bat kilara. Anda kila poi ka we ka jingking. Liyo i baladon ki cipa jongka sarkar Cambodia. Bat ki liyo i ka jaka bansa cipor jongki nong pet chnong. Bat ki lalap ro si bon ki briu ki balayap bat ki bam sao hakata ka jaka ke yo bani kando bat ki para lok ka jongki ya usiar jongki ke le chet bat ki la ya bam lang hakata ka mi kilasa hakata ka refugee camp hakapor step dang step rengap lawan kecipai jong ka angkar kala pempete bom bat kala siat kuli hakata ka por kicipai kilia siat baro arliang. Kipai pa lia pet yang. Kim tip show shano on pet na mar bagi kuli kelemi baro arliang. Kalung kam tip show shano kan pet. Ti anda kelia i baki dang ya siat. Hakata ka por kelia ban pet kelapoy sa kakalaw. Hakata ka kalaw. Sibon ki priyo ki pesa ban bom. Hau bom baki labo. Anda kalung klia i ya uwi bom badan hajan jongka. Kelepi bat kala kemau. Baki labo hakapor baka kadang don hakajing training jongka angkar. Ti anda kelepi charot klia i sibon ki priu ki baliya. Ti kam tip show kumno kan yaj. Lakot ike hemen kapara ka jongka bat kaliya. Ti hakabakado Klia i keding keja. Ti kalaya nya suki lamba kita keding keja. Kado kala light na. Anda kalung klia i baya lang gibriu kala lepe. Klia i ba kita kipai ba kali bitar ya tau cipa jong ka angkar. Kila bom kala soyo. Kalung hakata kapor. Kala pe kala bitar hayo. Kala kan mau ya kejing le dan bor jong ka angkar. Kat ba kadang pe ju. Kala mi do re pa jong ka. Kalau kemau ya upa jongka baulah sa penyiap. Kat ba kadang pe hakata kapor kalayam. Kalau khod ya upa jongka ti hakata kapor we na pedeng jong kita ki pai ba ula pen senge eki ti kita ki priu kala senge ban sho bat kala le nya la ne satang galung kalung kala pi yu aden katukan ne por kala le nya ti hakaba khado kalung kalayo beng banyak kendo bat ki hemen ki para ka jongka. Kato gani ke video kala puas pukut. Sini like bat subscribe kanamba pini ya so ya ki bat ki video. God bless you.